Na ka jingai jingtip ki nongshong shnong ba kumba hynriew haduh hynñiew tylli ki bus night super kiba kit ïa ki bar jylla ba shan khmat ki wan sha ka bynta ka NEIGRIHMS. Ka kynhun ki samla ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP Shillong City, ha ka jingïalam u Bah Simon Marthong, Vice President, ha ka step 25 tarik u Naitung 2025, ka la hiar kyrkieh sha katei ka jaka ha kaba la pynlong ïa ka jingkhynra ïa kitei ki bar jylla. Bun na kitei ki bar jylla ki kam ïa lade ba ki wan shah sumar ha NEIGRIHMS, hynrei bun na ki pat kim ai ki jubab kiba shai, bad kumta ka seng ka la pynher krad ïa ki. Kum ban shu kdew ba ka jingkhynra ka Assam ïa ki mynder ha kylleng ki district jong ka, bad kane ka la wanrah ka jingsngewsyier ïa ka Meghalaya, namar ki mynder kin phai khmat sha ka, namar kam don ïa ki aiñ ïada na ka jingwan rung kyrthep ki mynder, khamtam ki Bangladeshi. U Bah Simon Marthong u la ong ba ka dei ka jingwan poi ki mynder kiba kam wan shah sumar ka dei tang ka buit ban ïoh rung tuh sha kiwei pat ki bynta ka jylla. U la ong ba ki bor sorkar bad ki bor aiñ ki dei ban shim khia, bad kum ka seng kan ïai bteng ban ym ailad ïa ki bar jylla ban rung katba mon. आधार कार्ड या voter ID दिखाइए। ID लेके नहीं आया आपको। आप जाओ। नहीं, फिजिकल, सब फिजिकल आईडी दे दो। वो देखिए, वो देखिए। ये ना, आपका दिखाइए। नाम क्या है आपका? क्या? क्या? नहीं, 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 साइड में रुका, अगर हॉस्पिटल। किसका? जी, आपका क्या काम करने आया ना? कमल साहू। ये आईडी का आधार नहीं। मैं आपका थे। करीमगंज। It's 31 years है। मैं 1983। रिपोर्ट दिखाओ और आईडी दिखाओ। आईडी, आईडी दिखाओ। आईडी दिखाइएगा। सबका, सबका, सबका। सबका आईडी दिखाइएगा। आधार कार्ड या एपिक, आधार और एपिक। आईडी दिखाओ। कौन काम करने आया? काम करने आया कौन? हाँ? Utai ada, utai ada. Ba pynlong ïa ngi ka seng ba ngin leit khynra mynne mynstep. Ka dei halor ka jingïoh jingtip jong ngi na ki riew paidbah ta. Ba ong ba ki wan ai daw ban sumar hynrei ki leit sha kyndong kynshot, poi sha jaka ba lai ei, lashai da ki phet leh kam sniew ei, te ngi ruh ngi jynjar. Mynne mynstep haduh hynriew tylli ki night super ngi la leit naduh saw shiteng mynstep. Haduh hynriew tylli ki night super tang ba hynñiew ngut ki briew ngi ïoh pat ki bym don kot sla. Ki ai daw hana ban wan sumar tang ba da peit i kop te. Tang kot sla ha. Briew ba khlaiñ. Ym dei hi i pang ba tlot. Na ka liang jong ngi ka seng te na ka por sha ka por ngi kyntu beit ïa ka sorkar ban teh lakam ka jingwan kyrthep kiba nabar ki bym biang ka sla kum ki checkpoint ei te ba kin trei kam bha. Namar ngi kum ka seng ruh katba lah la ka bor te ngi leh beit na ka por sha ka por. Tang kata hi jingkyntu ïa ka tnat jong ka aiñ kata. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.